Ublay pi barong iprang subhay pi chagane ka channel jungi ka nakitiar. Kumba nakapor ngi jo onra shapi ya ki program per ling bagane ka channel ya ka sengkam sengjam jong ki parado prasnam jungi kelingi jaka gari ka si jaing tia ki jigja ki belaja mensua menta ya hagane ka sngi don hagane ka snong ka bagar teng ka mausut ka bahapo ka Eastern West Khasi Hill District hagane ka singi ngi wani kendu ya ikong i bagar teng isita Mary lingdo maunai. Te kajingwani kendu jungi hagane ka singi ka dei namar ba ine ikong i persang banjing hala ki jong kijat da ka jing tre sitom jong i kata kalong da ka ba i rap ya kisok ba per haka per jong i mat kum juru da na kita kiso isna ya ki wain bat i yo bandi sa ki ki jaka om tang haka ne ka snong ka dong ka thaing hen wat sa wi ki jaka ru de kumba na kaliang jo ka channel jong i ka ju ai men sim ya ki riu simet lane ya ki riu don sap ban yai mi shakmat ban ye tre na kamta kino ki kam ki bala man pen im jakpo ilade banjing ha ki jong ki kijat te ngingai skam ligba ka video ka bangin pen EAP ligba ka jia kran jungi bat ini kong kan ai mit sim shibun EAP tongin ya skap ayu ini kong idon manong ikong sita Mary lingdo maunai basong basa hagas nong mausud mauyong Eastern West Khasi Hill District ide iwe na ilong kami jong kan ka thani balami shakmat banjeng halaki jong gigjat da ka baseng kam la jong kata da ka basna yaki wans na umso laki so ki blathong gerbang haka keper jong i hagane ka keper ngi sakhi ya ka jingbun jong kitan riding so ba per ki bakan thop kom kiting so pho so kiwi so nyamtra so plom so phareng bat kiwe ya kiso ki bami nagane kakper iju leiru bandi sayo kom sayo mairang bat kom juwat sadu sayo du na gine kiso iju pendon kam tam haga basna wain basna umso haba keli ya kajing yo nong na gine kiso ki wain bat ki umso haka sisnem kajing yo kalong dakilak tengka kala long ru kajing kerku ka bakrau ya kajing kasem namar ling ba kine kajing mi layo ban pendap penbiang ya kajing don kam baro aying haba paipat saka kam sna wain ini long kami iladan lupa ya kijing nang jing tip daga jing rap jong uwe urang ba ubala batai kumno banisna kini kiwan men ba idang song yo song hat Henry ban kham panjanai susu ilayo ban pendap ya ka training melawan hikai da kinong hikai ka rural research training center Umran Reboy district susu habayo ban yakran bat ine ikong ilai tu bayamenta idang pan kre bahasa isai ban yo daga ying ka bapaka bat ki machine madan kam khnang man yo ban panjanai susu ya kani kakam to menta ini sngap khendiat ya gajing ya kran hapreng jongi bat ine ikong hangni udon uding so ubakerteng udi kyong alpha bo khamrem dor bo kham yo umi wa ulong ha ubanai me katayo bening kong ila yo bandi ulong baram dor tingi bu bat kini kisem terus kini ki so lakun nang ta bat kini ki so pho nang kraw don tang khendian Nre bo buon te buon sen terus ba nu uding so alpha ba he te ngi bu bat so kiwi te kini ki so te ngi ki ba ngi di siyo ki ba kham po ngi pendan kam la jong ngi sna so ngi sna wan te ngi sna kinu ki ja jing sna ko ba kan jai kong ki ding so ki dan piang hang ne ki dan tang ki ding so kan ki ding so ki dan nreu ja chap hang ne so pitch usen terus upani plum alpha bo he ban uni uso pho nang klau uso lakun ti phila bani thu yangi mo ka kumno ka long ka jingrap so hato ka ai jingmantoi bahana ami ne kumno ka long ka jingmi jong kiso uni uso tu long ja jing thong u ba kham sok mo ngi la rap chi sen nim la ban rap bon sen sang ba dala I kham temen tingi la persang biang ban bu biang doi jai sembai doi ujo uding kan ngi kwa man pen fiang nak pen nek pen san ya kamariang mah te kalong ka ban toi si buon palat ngum don ka mai kum ka jing mi jong usa te kalong ka ba kham sok ban rap sa phila ban batai trai khendiat ingi mo kumba kanoi ye trai hakashi snem phila ban kamai lingba kiso ba pe penmi nak per tang kani ka per bangi rap hang ni bangi I la da hakapor bala lek kan kum de menta namar ki khambun ki ding so kim pat yap kim pat kelon kim ti kala bun ki ba kelon ki la bun bala yap te ngi khlam pat bu biang ong ki ti ki ding so te ki lang long me kum ju hak snem bala lek ti ka mai ka ba he ka long chilak tam snem dong yo te ha te menta snem ba de tharai ki prapau
hajar tang kani ko kepar te kumba ngila yo I mo ngila wana yung jong pi ba pi om tang ba pidi ya kiso na kane ka per jong pi hendrei pisnaru ya kawan na kine ki na kine kiso ke ba pi pumi na per te kalong kumno kong ka kayo ka hat la ne ka kalong hadu kat no kata ka karukom long kiso ke ba mi na kane ka per jong pi ban snawan kiso ki long kum ni ba ki ba kam ret ndai ki ba ba ka im dai ki ba puot ngim jum pedon kam ki ba puot tang ba uret bum long yo ma tat ke yo te ngi pedon kam la jong te ngi snawan ngi sna ki jam te katu ka mi pisa ba te usok ba kam ba te ngi bo si yo ngi pha si yo ka dor ka baram ka dor long kum no usok ba kam ba kam num long kum ni sok ba man kloi mo kini ong ba tai ki ba mi hau julai hau julai da suang deh tat ni rius pa nyus pa ting ding di skri te kadon ka teng ka yo ka bam ang ula kendai spa si hajar lak kini ke baram yo kan ke baram yo te umdan jingkela kini ti ki yaj be kador kat san spa skri 10 kilo 10 kat ar kilo hum te ko bang ima ha kane ka per jong pi na lor ki ding so kom ki ik pi thung ban rep ha kane ka per jong pi ngirap lang bat uni redam te namar kasbo pi kini keper ki slading slasik ki long sebo lupa te ngirap uru hedam te ngirap upan te bat ki jhur kum to teng ladang yo ba thit jhur na yo te ngi thong tem tas nam do de ngi kham yo thit te kalong thli te ko bang ima sertap nama rebut uwe macam kam ke ko kine ki wan ni berpan ki wan ko abu slan ki jok ki dan sejerang halor pengen lelak di kita di jatap so une so plum so plum so potet swing senteros swing kiwan bang sna nak per la jong ang de u so plum u bobon nang tau so fish u so lakun uni u so pho nang klau nang ta u bobon ba khambon de bang sna te u de u so plum ting sna so kiwi nak per la jong te bat kiwi de ki jai so per ki so klau ro ni sna wan te ki bang athet ro ni sna u so grip balik grup bayong ta u so nyam tra u sing nang ta u so pho tat ni sna te u du so yong bút chạy bút con nạ bần chết te na ki to ki so ki ba krishna wan de ki so ayu kong ki ba krishna wan tharai ki ba kham ya yo ba le se ki ba ki buru kham ya wan ba ban thet mo ya wan na ka ti junga te kanu ga jing sna wan ka ya yo vậy tang ba jenjar mla pendap mer tang murwai ting hab dan kambat paralok bania share lang bania sna lang hab kai lang manga men kyo khambon bandi ndai ka jing sna wan te kalong ka badan kambat ka ba ka im khau sibun a empat yo ka mai kum kini ka jai kam te ngi hab perkat ban kheng na kapla la jong te men ong chu ap na ti ki we te jenjar kini ka sna wan te kum balong man ta mo ngi yang tu ba ki wan la bon ba chila ya ban di la ne ban shalan wat sha bar jong ne go snong ru te mano ban bayarap be pimol bayar trilang se fitre marwe la ne ki khon jong pi la oh ha bang ya straighting don kitilang barok ki khon bla i ha ka we ka don kam ban sach so ka we don kam ban kho so ka we ban kam ban pen khoi ki
kini kitop te kadon ka ba la dap I ba long la dap snem te ten khut ki khun te ngi lek khit so la jong te kadon ka ba ngi ai bala kadon bang tu sna la jong tan khun la jong mar ngi bun ngi don hado ka nu ngut hang ngut ki ba yarap kam hayin ka te ka jing nang jong phi mo ka jing nang jong phi ban sna ya kini ki wan limba kini ki so ka dei na ai hatu phi nang hi ma sna ki wan la nei phi la training hai men chua mình xua tiếng hạc bọt bằng tiệm nâng con thì cái đơn cái bị yarap mình bắt tay mà cái nông yarap vậy á thì cái bên senawan cái bên senam so thì cái bên con thì đây tại bãi bahasa sepom lom thì đây dạy khar bateng thì mà ngâm du khot kerteng mới tại bãi khot bei iba dạy khar bateng thì ita kan behikai yang bên senam so bên sena kini ki jimbam organik tila hikai bun sin hado palat benai hikai yang yong ba phinyo khao ke jingi ithu ita iba ka dai na yo na han ba jumlin ban thit so na nga te nga kalilang kan ong ba phi supply sino nu so te ong na nga pen kam la jong nga sna jing sna tang ong yarap lang de ita iba ba phinyo khao yang hado ni kisni tabat ki jing hikai na po artisi ru nga yo sepang kawan sepang ki jam sepang ter ki asyara te kumbala kan no benai kan os nem ye try pila lik man ban training senawan hala artisi si benai ngi training ko artisi te artisi ki kai ben sina chemical te ngi de nga pedang skubha da ka jing sina jong ta iba ba hikai ba den pam kumbala kan os nem ye kong pila ju senawan la do snem ar hajar kan riu ngala percang tang ba ngam dan lat no ban wat jing rap na to na tai na mar ba ki abon ban ai tang man taw snem ki ong kadon ka takar kalun ban yarap yang ki baterai kini ka kam tang ba ngampat le ram ai ke jinge aga bide bat ki mar ki mata la ne ki kenja jing kle bat kumta ter ki so ma ba pisnawan pi lap jinge aga bide bat ki so ki pai la ne bat kita ki jing kan kam jang pi aga basnai ki wan cái jing từ long ba nghi hấp cái hấp thịt nó quay nó bar cái khăm rem cái đor thì sọ là dòng cả đi nghi hấp bên riết đor mà đôi là dòng các bạn thì nghi khăm dọ khăm bên cam khăm buôn là các bạn là dòng nhiều bát thịt te kalong kumno kong ka yo ka hat aga bade bat kan ka jing sna jong pi ya ki wan bat ka jing di jong pi ki wan hato kane kala karsan am ya ka jing ka sam jong ani kane ka jing di dòng kane ka wan ngau bộ bleu loại ít sai yang ngao loại lại alam hakal ti ba mar kham sina ka badan thiat sina da ka organic te ka ya ki yo ka beng te im khao sha kan kersan ni ka yin ka sam kun ti ki jing don kam te habang di ka wan la thiat ki tiar ban pandan kam sen ha ka wan ni uso ni usini ter ki tu ki kam ka badan kam ha ka jing sina sai kong pi ju salan la ne khayi ye ki wan em ngadi tang hang ni hamai rang bat selong ngumpat dir hano kidan ki ba kiba ngasalan sawe long tang tu ki wan kai teng kum tu sin la nu tu tum kam la banda batai benia mo mak thiet teng kini kiba na selong kismat wan thiet wan ki baterai hang ni hamai rang ki upsar ki mentrai habang te ki wan thiet lentar te na galiang ka sarkar ka ni e ka lat la ne ka jingrap ha ka bide bar ka ne ka kam pi to ki la yarap e fi em kim pat yarap menu rang adang tre stom la jong yang ha jong ki jat la jong te kong aswa ba ngin yo pan kut ya ka ne jing kran na galiang jongi ban jong pi te ka e kong ka ba ka jing kerpat ka jong pi ya ka sarkar bat ka jing tu jong pi ya ki wei pat ki para long kami ma ha ka bide kum ba ki tip hi ba ka kam ka jam ka de ka ba jinjar ro kata hakni ki sngi te ka e ke jing kerpat jong pi ya ka sarkar bat ka e ke jing tu pat jong pi ya ki para long kami nga kan tu kan ya ki para long kami bangin ya im ma ngin im pak khon pak ti ngin ya im ha kata kasuk kasan bangin khamsuk kalek bela jong ki wai ngin tre la kam la jong te ngida im kon do no ngi sung tenat da kam la jong te ngala bun sin ngala arab ya ki long kami ngala ajing hikai lang ya ki ni ki than setay sa ki ong kai ka kamuyang ki sinong ba pher ang la le ai jing hi kai training ya kata ka sina wan sina gini kandi
ula uli sing te ban da biskot ngila ajing hikai te buan nang ni nak sinong ro ngila hikai lang ya ki bakin ya im te ki don ki ba trek ki don ki bom trek te ki soto hi la kata bang la ai ki jing start lang mo khap nap ngala ai benta lang ya ki wei ki paralok ki ba hieng ba sam te ba ki man ban sim ya kata tengen nang kum no te ki ba sim te ki la yo jing mun toy te bat ko wei ngakarpat ka yung sarkar baka kan ai lem mo khang kan jik skim ba per yangi ki jing kersian te bangin yo thiet ke badon kam kum ki machine ki ba he te baka wan jong ni la ni na dot is kan long ka ba kham bang kham standard mo kala kham pranai te ngi dang sule la jong te ngim pala ben pan pranai do kata ben ibang bakan ye yo te kublisi pun kong kublisi hajar ngo ya kapor ko ba kordor ko jongpi te nagaleng jungi ka nakethiar ngi kitpo ketwang ngi pi ba phin ya kiu sa prang ha kam ko jongpi pan ngi kermen skam ling ba ka kam ko jongpi kan pandap pambiang ya ka ying ka sam ki jinun kam jong ngi sam pan ling ba ka ni kam ki weiru ki ni ep ba fitre ya ka kam kin yo ban phin yo ban yarap lam yaki haga lada makiru ki kwa ban tre kuma tre mapi ban jeng hala ki jong kijat kublisi pun ko